Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Voice of the People Party, lingba unong aiktien u Dr. Airpeace Rani, hakan reuterik uleber arja apun reo kalapha ya kakarwa ai Khublei, shabaro kipat ba bat kiriu paukman. Kibalawan poi wat pha ya kajing snow lem ha kanikasni, kabau Dr. Ricky AJ Singkon UMP Burom ka Lok Sabha National Parliamentary Constituency ulaklat no na kanikasla perthai. Habakran chikla pathai kubor Dr. Airpeace Ulapan pau ke jing sngongo shabaro akibala poi sngo lem bakan thop na do kasngi kabau Dr. Ricky ulaklar bat kumju ru hadu kasngi on tap. Koning sap Khublei ki perlok na ke media kilat thai kubor ba pher kiba pele apply por banwan kini ke chanmet ke bagin yo ban pathai kat tu kani ki jingkren jungi na kaliang jo kapari sakipai ba bat kat tu kani ke bede bat ka mat ka ba ta ya u Chief Minister jungi ke bede ba kani ka FIR ka bala file sa u tenen kong ning syam na kaliang jungi kong kaparti ngi pen pau ye ke jing sungu yu blai u ba talong rengkat bat ngi kong kaparti lengba jong kani ka jandap si benai menta Hadirin kajing saat kendit kensan kejong lead Dr. Ricky AJ Singkon haka khat khandai tarik jong umnai Februari di lembah jong kani ka jandap sibnai i boleh lolong rengkat berngi ngilala bania sekmat pada peden ulo dom bolawan tap yengi di lembah jong kani ka keruok ngi kwa ban penpau ya kajing ai Khublei kejongi ya ki pai ba Baroh iwei ki bala ya don rengkat berngi Rengkat lem berkaying jong ilit Dr. Ricky AJ Singkon hakatu kajing ja ke pasnusi kajing don jongki kajing wan jongki katalong kajing aimin se mengi bat ngi penpau kajing sungu ba shikade e piwe wala ngimla banjer kateng ki balewan na jan bana jengai na sor bat na nong kondong ki ba daya ayangi kekti kamuan kekti kediang ki balaya Synran bat ngi don ki balawan nadu katu kasngi ka khandai tarik Boyo sngowi katu kubor jong kajing klam no jong i hamtai porabol hospital dan ki bengele kendo iki dan ki bengi khamye kendo ru dan ki balawan haka arho terek dan ki balawan haka arphoi terek kasngi ka bengela tiap dan Burom i dan ki bawan lelei nadu khandai arpho hadu arphoi terek ru bat kidan saki wei pat ki badang wan war hadien jong hadien beradap tiap no i Dr. Ricky ru banang penpawi sumulep tingi penpawi kajing Khublei pi sibun nak benta kane kajing kersan jong pi Ni penparu kajing ai Khublei na ka benta gitu ki bala pha ki kru asnolem ki message of condolences ki ba ngimla asuk benjer kateng ki ba nado u prime minister jong kar India u speaker jo ka Lok Sabha chief minister bala Burom jongi kiwei ki minister bar kiwei ki officer sarkar ki bala penparu ki jing snolem ko jong i te ni ai Khublei ki ru ni penparu jing Khublei ka bakrapang ye u MP ne po Mizoram Richard Banlal Mangaiha upalawan dang laga jong kamet na nang thi ya ka banyak dan rengkat bangi ya ka kesngi ya ka bangi pendep ya ka funeral na ka bentai lead Dr. Ricky AJ Singkon dikata ka dei ka jing ai Khublei ka beneng kong sipai ba tenang kemau yangi ha jing duai ki jong phi bat nang ye kersan na ka bentai ki daw ba ki bieng na ka bentai kari ba ka jab re pani ka long respective na ka bentai itu ki ba kersan ka parti ni ba kersan ru andai ka kami ya pam MB ni ka kami ya ka jing ada jong phi te Khublei subun sai simpan